nak Jingpynbna jong sarkar India lingba ke Ministry of Environment, Forest and Climate Change MOEFCC ban Donkam show ban penlong ya ke jing ngap pat ba lani ke public hearing ban ti bat klong ya ki mar po khando kum uranium bat kiwei ringkat ke Jingpyntib bakini ki mar po khando ki long ki Donkam na ke benta ka kam ya kari bat ke jing ngan kari India na kaliang ke Hinyo Tribute Council HYC Central Executive Committee haka khat khandai tare ku nailur araja arpusan kala pha da ka Kyrwoh ban penpau ke jing Pyrshah halor ke ni kat kum ke Kyrwoh ke bala pha la ong ba ke sarkar India menta da ki pautali ki snam kala Pyrshang da ki bot ki bor ki babun jaj ban yok klong khamtam yo uranium na ka ni ka ri Henry, namar ke jing satar bat ke Jingpynbna ki nong song snong ki badan hakathan badan uniu mar po khando har ringkat ke jing Pyrshah jong ki dekhot jong ke judgment riu hi borok away ke ni ke jing Pyrshang ke sarkar India kam sham lala ban urlong hadu kini ki sngi ki bamenta la ong ru bahaka ni ka khleman ke sarkar India kala tharu sadaki boj ban pen kebom ya ke sentur ki nong Pyrshah ban kini ya ke hok laj luj ban kran bat rai halor ke khando ka siap ke badan hapo jongka Shu ke Kyrwoh kalau ongru bah pedeng ke jing Pyrshang ke sarkar India na kaliang ke HYC ke khot ka wer ya baro ki nong song snong banam du mensim lingba kini ki buj sianti jong ke sarkar henry lada ka por ka dawa ban yami samadan ban Pyrshah horkit hordang ban klong yau niu marpo khando na kene kari ki dei ban long ki bala kloy ban yami sakmat ban yeteli kawai bat ban yakun klam na pendam na ka benta ban yada bat ban penne pensa yala kari bat ka jaj ban riu Haba thin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.